Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Haka arfu atrik jong niu benai ladan ki basya her thma ki Bri U paidbah ki bayat kai sya pahalgam haka bala sya siat yap hadu arpun riu ngut ki Bri U ki badai na po India bar arngut pat ki badai na ki wei pat kiri. Hadin kani kata haka arfu lai tarik wei shipai constable jang ka border security force BSF yau balatip kyrteng kum upurnap kumar shaw u badai ru ubalayat bakla ya ka zero line ha Firozpur sector baru kani kadai kabala penlong ya ki shipai jangka ranger jangka ri Pakistan bakin bat no ya u nakani ka jingkam jang u yau pot ubam dai ba unkam upurnap udai ubana rishra Hooghly district jangka jala West Bengal hakaba uda lek trei lani ula yo ekata ka posting naka shispa prapo ar battalion jangka border security force hakapot jangka Firozpur ka badan ha Punjab. Henin ka janmit kata ka arpo pratarik jong niu banai ka kurim jong purnam ka balapun khon mynta bat ka badan langro bat wei khon bat ki bahyeng hasem kila poi ha Chandigarh ban ya kendo iki he ka BSF bat ro ban tip ya ka jinglong jingman jong u ha ka balo ongro ba kam dei ban khuslai satya bat ro kinle kat ka bakila ban pen poi yeng ya u tangba kam yo satya ya ka jubab ka bahun ka kurim jang upurnap kalau ongru bakala kwaru ban lek ya kendo khnang badu home minister jang kari hakabai dei bat kani ka jingjah tangba kam yo satya halor kani ka jingjah baroh ka congress lengba u he jang ka upawan khera ubakli ru ya ka media and publicity department jang ka party menin ka sngi ulakliru bala hanriu sngi bala sha asset uni shipai jang ka BSF haki ranger jang ka Pakistan badru ka kabala le jong ka sarkar jongi na po India ban palaj imno yu